Parlok baro sasisin pan namar ba ka jing saprang jong ka jing pang COVID-19 kadang yai teng hakari ba ka perthai shitulup bat khnang ban la bante la kam ya ka jing pur ba ka jing ebet jong u hang ne ka district ba ka jila barok away ka district magistrate jong ka ribhoi district nongpo lengba ka kandan an 144 CRPC kala penjalan ya ka night curfew hapo ka district naduh ka khat wei terek ubnai ba phra ar hajar arpo haduh ka khat nyau terek ubnai ba phra ar hajar arpo naduh ka por khandai bje min met haduh san bje min step man la ka sngi kumbala Pynbna na ka por sha ka por kane ka order kan treka mi ki sipai pulit medical team kitnat trekam sorkar ba pher press bank petrol pump karkhana shna kali dukan marbam ba dukan tiar bala itu ki kali kit marbam ki kali kit dawai tiar hospital pharmacy bat kinong tre sarkar shushu ka district magistrate lengba ka te ka kandan an kalamana ya ka yat ka yen ki briu shabar ka jilla ban yalum briu palat ya ka sanwut ban om ya jan para briu ban yat klem da deng mas ban pelong yo pelong hat kanthop ya ki yo border ki sports school jaka ai jing hikai ying maneble ki cyber jackpot lottery counter kayat ke yeng ki rutamen ki ba armet ki khulung khna ki ba poch postnem banwan ra nong bela na shabar klem dayo permission bat ki wei la sha ya ka yatho shom kurim tang hapo ying mane kataru tang la dayo permission ki nong le yatho kimdei ban palat ya ka san phomut but onom sha ya ka khawai dawai ne reception ha ka bayadei baka jing penya ya ki kali ondang pene kumbala Pynbna menshwa ye ki pas na ka banta ka yat ka yeng ki kali hapdeng ka por san bje men step haduh khandai bje men met jong ka khat wei terek haduh ka khat nyo terek ubnai ba phra ar hajar arpo la ban yo ha ka website www.ribhoi.gov.in te kumta ngila karpat ep ki pat nong sushnong iwei pa iwei ba phin ai biang ya ka jinge trelang jongpi bat ki bor sanchar jong ka district kumba phlap karshan ha ki por baladep khnang ba ki jing tmu baro kinlong ki badan jingmut bat mentoy yengi hi ha ka jinge khun persha jongi ya ka ne ka khlam COVID-19 hangni hathem ribhoi hublei shibun e